Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini kilong ki khobor baman takasngi. Katanad Urban Affairs ka Sarkar Jila kalayo ban pintikinaya ka Jakasa ban asyong ki Kharmetor ha ki Jakabla dan lupa jong ka Shillong Municipal Board SMB. Ya ganila ya tho da uba Preston tinsong sembut Menteri Rangba ka Jila syakilat pathai khobor ha office rekam jong u ha secretariat. Ha ketika jengtemu jeng ke Sarkar lalum jingelang uba Preston tinsong ya kabladan lang menteri katanad ki kampenroisor umas nyau balang dahar. Ha gajing itu uba Preston tinsong ke Jakaban pinkenria ki lais pa sapu artli ki longyeng ki banat hemetor yo maulong ningkong larai ban bo hatibi RP Chess Hospital Mauba. Namar ke jing persya jong ke dorbar snong kumtala watla no da kumwe. Kajaka sa niki quarter ki degi badon mar persya ko office ka SMB ka badon ha Bishop Cotton Road Shillong yathu uba Preston. Ha kabaya day ber ka plan bla ithu ya kane kajaka la IT de menteri katanad Urban Affairs ka jila mas nyau balangdhar sya usimbut menteri Rangba ba Preston tinsong men ha ka life huwi terik unailar. Katanad Urban Affairs kala ai ki jingmut ban pendon kam da kini ki quarter ka SMB ki baladon kam bantai thamai kalong ka jaka ka babiang bha pentip uba Preston tinsong. Karkum ka technical report bala ai da katanan kalong ka babiang ban ai jaka sano ya baro ki lais pa safu artli ki longying ha kane ka ju ka jaka. Ong uba Preston usimbut menteri Rangba ula betha menta ya katanat banwanra ya ka detail project report DPR. Hadin bakatanat kala IT ya ka DPR sya ka Sarkar ngin sapelong ya ka jingelang bat ka Harijan Panchayat Committee HPC bat bu hakmat jongki ya ka ne ka jingterwa ulaong. Admit ngilai song ka meeting ha ka ba mga Minister Jong Urban Affairs sengkat the officers na kaliang jong ka Urban Affairs Shillong Municipal Board bat kumju ru na kaliang jong ka revenue ngilai song ngilai kren ngi athirba ya ka hakabidei bat ka jaka ka bangin sna ya kaneka quarter jong kini ki perlok jongi ki basa antai hapo Harijan koloni ke bingong hapo yo molong de menta kasgi ngilai sim ya karai bat kata karai kolong ba ya ka quarters jongki menta mdei su ban ong bangin lech chatai TV hospital hamau pren den leikan dei be menta hakaju kajaka kabalasna yakin ki units bakin sa kini kinong tre jong ke municipal board hakaba nginsna di ki multi story building ban accommodate ia baro laispa sauku arye kini ki badon menta hamte apo iyo bawa de kabar ngilai rairu ba ka ya ka DPR ka detail ka DPR baru naris dong bat berkreat de Urban Affairs haka bangila ong iki sedang no tau no ya ke DPR ka haba ong ke DPR kamu nadu ke design nadu ke estimate bat ki detail nadong sedong kanang ba kinyo ban pa sa ka Sarkar na kaliang jong Sarkar begin le ya ka bedon kam kata kede ka bangi sim ya ka rai men ta ka jabit bat ngakan men scam ba kani ka bangi sim ya ka rai kan long ka solution ka permanent solution mdei tang na kamenta jong ki bapri ki perlok jong ina Harijan mdei kan long na kamenta ke jemtoi ke jelame kala jong ibarokoi if I don't like to use the word if, so let us meet them from the government. We will meet them, then it's ultimately up to them. But today, let me just tell you officially, we have already finalized the location, and the location for relocation will be in the existing quarters of the Harijan friends who still some of them staying there. The meeting kami siyang batki na try pikan mabahak menungkong kabar kiru ki menjur na kamta ka relocation tangba kiru ki kwa hangno ke jaka ti mentang ong pinagaliang jongi ke government ngin sa pentip ban isa khot yaki ban siyang meeting le ka menungkong hakane ke jingelang kami siyang menta ka janmit na kaliang jong ka department jong ka Urban Affairs Department hadin ki ba bud teli ki benai ki ba lewat jaka keleng-keleng tengi siamba the most ideal place kan long be hakane ka existing place ka ba
ladon lepa ka to ka kuarta na menta jongki bakin song kin sa kinong tre jong ka Shillong municipal board dena rada ong pi ya kane mentang idang up satang ya kan ke DPR an ladem nang ta ngan sakot meeting beda ya kini ki harijan koloni committee ba ngin ya pensyai ngin peskutu ngin da song lang bat ki kanang ba ngin nang ya proceed ngin ya syapran ya kan ke jumut kam da dei kam ta te hoi ya ke sentiment jong kisnong kitang ni hapan te into consideration ya kata kan de ke jisisha den rai ha ka ju ka porpat ngong pi ka urban affairs department de dang ka daw bang ong pi ngi up shwa ngi up ba ka urban affairs department kan identify ke ge jaka ka biang ha deng dang daw mo pi ka benung kong ngila sulbi ya katai ka TB hospital hang te ko bi biang ni den rai andi ki warna asu sakawai pat namar shatai shenu Shillong la don ni ke jing ya kren kila don ni ke jing identify den rai ha pa kedu ngi semba kan ni ke jaka ka existing kepala don pa ka de ke jaka ka ba long most convenient bat ka ba biang tam na ka benta bangin house ya kini ki dong tre jong ka Shillong municipal board ha ka de jaka kan ni ka long permanent solution kan ni ka jingmut i ka long bet ka permanent solution ka anjong state namar bakate ke jaka ka de ka European ward ba ha ka European ward hi ban ong ban un ya ka jaka ngimla bat ka government lan ngimla ban ong ba ngilong try mangi wat mangi la ding ya thit la ding ya euro ka mot ngi ya da kata bangi ong ka lease agreement ten la ya kata ngampat la ban batai menta kum mo pi namar ka benungkong swa ka ngi du thia du dem kum no ban yo swa ya ka jaka ka biang ha ka bangi la ban house ya ki ha ka ju jaka kenang ban suk di ek bro ko kir ko tre kam sa jam oh ya kata ngong pi ngin sa penin botlut ya ki expert ki legal expert pi ong na ka revenue pi ong na ka law pi ong na ka liang jong advocate general ya kani ngin sa le ka badi ban le namar ba ko mo pi ya mentahi ka de ka we ka subject ka ba ngi du thia du dem kum no bangin identify ya ka jaka ka ba biang hang no ka jaka ba biang tam ya ka bangin relocate ya kini ki perlu jongi nang te na po yo po long de benta anda ka second step pada kan lomba ki ki modalities nang ta ki ki terms and conditions ya kani ngin nampat la ban ong menta te ngin dang ya pek sani ka baki rukin biang nang ta baka surkaru kan biang kanum don kejing dunong lani kejing yap nong yan